Hashwa ban sdang ka video ba nga kyrpad ïa phi ban phin subscribe ïa kane ka channel khnang ban phin ïoh ïa ki video kiba pher bapher na kane ka channel. Khublei shibun. Ta ka jingshisha mynta kane phin ong por ba ki thaw sorkar ïa ka, por ba ki thaw sorkar ïa kane ka MLA kane. Baroh phin ong lada dei u Ardent uba pro phin ong la dei ban ong da la dei ba la dei da ym ïoh ruh Ardent ban long Chief Minister, kat Home Minister te ka mut. Une synrom o ba ka seng Ri Lum da dei ba u bru ba pro la lah da ban urlong. Kine ki parti li u prah li mynta phi, ki bru kiba long phi, kiba i kop se ban long nongïalam itu nga peit kiba jatbhur kiba jatbher shuwa ki bru. Ba Ardent da dei tang nongpynshit briew. Sa ki shnong lei kiba stad em kumjuh ba Ardent lei lei mong ruh tang ruh ba shnong ba kim thung tang u dkhot ruh kim shah shuh syndon. Kren te. Oh, dei nga kin ha? Ha? Biang le da nos ngai te kai da tu pra. Utu ata kin tu pra nga peit peit ngo miler ta pher tu pra. Bom ler le oi. Ha ni tang sha shnong ki briew le shnong la jong lam tep le ngai ngai. Utu la long, la long kum kynthi. Long sulap lorni bisto shato hynrei pynlong da peit bihan nongkrem i em don da. Haba nga pynlong ba nga sah man ha kane sha nongkrem ruh nga ïaid nga tung tei bani sha dkong bani sha pynthih ki peit nongkhru khram mut shato. Utu Bah Ardent namar dei utu Bah Ardent nong nga kum jingpeit ka jong nga ban ong ban long nongmihkhmat kum ïahap arkhei dei ban long u heh shipai kumto. Long kham i don da ka man. Ti dei na shong support la. To i dei ban shong ïa support tu Bah Ardent ha. Dei ban dei support thaiñ Dawki lane support border Assam. To te long lai, long ka man sha kato ka ding te ing long ïahap kin. Ti dei ba ïoh shong smoke ti dei ïahap na. Ha, bynda, em kum ju jait bro, ba dong kum kitu jait bro shu ei tang ei ka man. Te hynrei phin ong ba long ba. Nda pynïeng shisha kum shatar te bro kitu sia dei ba teng ei ha. Heh ni tang mynta por la. Oh, shu heh ni tang ha ka por rei lap election ta. Hynrei phin thah leit ïa phi sha border kumtu sia phi ha krat. U Bah Ardent shu ni pop. Ma hutu ïong. Ei phin peit phi sha Mawkynrew sha Smit u shang kylliang kylliang shu shaniang shato. Namar shato ba dei ba im beit pra hei beit bym don khappud bym don mrad bym riang rta. Ei sha Mawhuti u Bah Ardent um ju poi, ju poi tang shisien. Ïa mynta da duh ba u la hla pra haduh mynta. Shisien na arsien lai sien duh u lah ban poi. Hynrei ha Mawhuti te la bym dei da ki bru kiba satar satar te ba nong ha Mawhuti te nai wan ïeng ba. Shane te la dei ba tang kiba long ki trai shnong kiba dang dei kiba la tip lut ïa ka sdang ba dei ka kot. Tang kata hei te hynrei ba ong ba na bar wan ïeng ha Mawhuti te. Ym donkam re. Long ba kine ki nongkren NPP ruh long ba don rta long kiba khlaiñ shisha ban kren. Hynrei ha ka jingshisha namar ba da kheiñ phi ne da kheiñ ban phi pyllun kumto ruh da kheiñ hi baroh ka party ruh. Une u Prah da shu peit phi shu nang hi tang ban shu pyn shu kyrkhu phi shu dait beit narut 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 beit. Long shu start tang kata ka ban dait bro hynrei ban ong hi. La ïoh mo ha ka ktei ha ka prong kum jong u Ardent hi ka sei pat iler ha. Nga da bileh ba nga ong ba nga ong nga ding lah hi ka khlieh Bruston, ding lah hi ka khlieh Bruston. Sibon. Ïa nga ong ïa da long li Ardent li dei kulmar ban ka jylla ruh. Namar ba ki bru kiba long khoit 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 mynsiem kumto phin ong. Da phin ong sha border li li da smat tu sma bokhor. Ha, na sha border shane phin ong phin leh leng leng leng. La kloi ka sma bokhor. Te long ba um i shane i hir ken ba kum jito bro, namar kum tu jito bro la kum ong ma phi mania. I ha ba sha khappud ba ta. Tang ba sha khappud ro la shong tang kamai. Tang kamai ken. Tang kamai hoi. Te hynrei ban ong ba nia contest te long ba. Long ba. Long. Pro ding pro balam ban ong ban ïa u Bah Ardent, Bah Ardent mu shu nang shisha tang kato ka pynbit ïa u paidbah ta. Long ba pynbit samla na. Long ba pynbit samla ha. Tang ba kato ka jinglong ong kaba tang shisien thei. Lait shisien te la krat bro. U Bah Ardent nga thikna ba nang da la u da long shim minister ma kane ruh. Shu bud nuksa la da hajar arphew phra, hajar arphew phra long shu bud dur ma hajar arphew phra nga thikna ba kane ka prah ka la khlip lut. Ha, tang kane ka MDC mynta hi, ka ba shu ong na ba long ba ïa shu shit u paidbah ta. Te ba da paidbah to to de ban pynjop i Congress le ma abi. Ban da phai ïa kata ka lieng ban ïa ka ïu em dang lah Congress tang ba Congress ruh um don ruh ta kita ki party ki long kiba long kim don ta kita ki briew kiba khlaiñ. Kiba don hapoh Congress ruh dei ki briew ba tlot suda lut hi. Te dei na kata kaba ïa pait lut hi. Ta ka jingshisha mynta kane phin ong por ba ki thaw sorkar ïa ka, por ba ki thaw sorkar ïa kane ka MLA kane. Baroh phin ong lada dei u Ardent uba pru phin ong la dei phin ong da la dei ba lada dam ïoh ruh Ardent ban long Chief Minister, ka Home Minister te ka mut. Phin ïa synrom o ba ka seng Ri-lum da dei ba pru ba pru la la da ban urlong. La la. Di u dei ban don lut te kata ka jingïadei. Ngi snoh rano rano ra kwah ïeng muwe te le. U Ardent u dei u briew ba kwah ban shna ïing thymmai beit man la u snem. Ba kwah long heh ïa lade ka. Ka long heh ïa lade ruh ba ha khmat ha khmat hei. Te ka mut long ba long ban shu shna seng thymmai beit man la ka san snem. La ei phi la kano tylli ka seng ba leit join u Ardent. Peit al chal ka phra ruh dam. Kam duk ka kwah man san snem. Peit al chal al phu hynriew mo al phu hynñiew al phra mo. Al chal al phra ko ma ka seng biang. Dei ban ong tu Bah Ardent dei ban ong ban da shu tang shi raw mynta tang shisien kita jaitbynriew la long kumba shi pynbam mo phei kumba pynbit samla. Tang shisien mynta te tu pra te la khlip snon ni 28 lei te la jar ngai. Te ba ka briew te ïa bieit mo no comment mo pra luk sa ja. Ki no comment namar ba kito kiba la comment ha pra shi pra dei kito ki briew ki long kiba la buaid politik te. Ma kino kito ki nongbuaid politik te phin ong ba shisien ba ki long ba ki tip beit tang ïa kata ka party ba ki la dep noh ïap te ki briew. Hynrei kim tip shuh ra shadien na sha khmat ba ki tip beit tang ïa kata ka party ba ki la dep noh ïap. Tang kata hi. Te ïa u nong comment ne phin ong shuh kumno, nga ong ïa u nong comment te ai kin kylla tang u nong comment. Pala kut nangta hi. Hynrei leh nangta te ym don ra. Shalom, best friend, mesti ya. Ha? Ong ba Charles sa dei trai shnong sha. Oh, Charles sa trai shnong shane ya. Uto ruh ban ong kumno phi, shikhuin. Hei mynta ding jop, ding duh shi snem, shi snem tam. Shi snem, shi snem tam te. Long ba don ha kano kano, long ba don ha ka sorkar ne, ba don ha ka liang pyrshah lei lei te mut shi snem tam te pat bana ïa ra. Ong sha ti pat sha thaiñ ti ding lah Charles. Ding lah Charles kan shane ya. Hynrei u paidbah long, phi jinglong, khosei ba long ba jop mynta ka mut dei ban ïoh bam noh mynta hi condition phi hap ïap kin. Hap shah shuwa kin ha. Kumto tu phi un ïakren kumno nga te ban ïakren u ban nga te ar lai kyntien kren nga tu la jala li sendang. Malai na te hi te phi te ban ong ban ïa. Phi ne phi peit phi ka thma pyrthei kaba khih da bynta kano, bynta ka niam, bynta ka khyndew shim. Ka mudur kam jong kito lah pynbeit ïa ka khyndew shim. Kito re, kito mar ïa pynbeit mar ïa kren shaphang u pud u sam lei, kim tip shuh sendon ba kumno kumno ruh la kut. Kito te la long, ding long kum khynnah school step te. Te kine ki party NPP lei mynta phi ong kine ki party, kine ki party lei u prah lei mynta phi, ki briew kiba long, phi, kiba i kop se ban long nongïalam kito nga peit kiba cha tebhur kiba cha tebher shuwa ki briew. Ki bana hi ta ki ïarap. Bana re. Tang ba ki shu hun na beit lada namar ba kane ka party ka la ap lypa ki kyrmen ha ka jingjop. Te ki mut long ba shu kheiñ beit tang ban ïoh, tang ban jop, tang ban kamai ïa lade, tang ban riewspah ïa lade, tang kata hi la biang. Tang ïa kata ïa lade beit hi. Te lait na kaba ïa lade te ban ong hi ban peit sha ïa kata ka ri, na kata ka jaitbynriew jong ngi te. Don hi la hi. Long kum ka tamasa kaba shu ïa ka riew, shu hei kumto kumta hi, shu kylla long kum ong Bah Prestone te. Ki long beit tang ki nongleit ïew te kito. Te ka mut kum kitu lei lei ban mih, kum kitu lei lei kum jong tu, kum jong lei ban ong ban ïeng, ban ïaksaid ïa kita kita ki baroh, bapli kum tu da kum kingsmet. Nga da dei kum ha jaka jong nga em. Nga la da kum utu, une kren ban nga ong nga, phi te nga phi sngi shon ba. La biang kata. Long bym mih poi shisha nu ta. Kumba seng warden, shi phang shatu, shi phang shatu, baroh ka party hapoh Meitei ka la long, la dep leit join lut ta. Kumtu te u briew shi khlieh kein u briew ki ong. Ka don jingmut sngewbha, shi phang shatu, shi phang shatu, ka don jingmut sngewbha. Te wat u briew ne, u ba shong lok ne, u ba ei ruh, u don jingmut sngewbha, shi phang, shi phang shong shatu, shi phang shong shatu. Ba don da dei tang nongpynshit briew. Sa ki shnong lei kiba stad em kum ju Bah Ardent lei lei mong ra tang u rangbah shnong ba kin thung tang u dkhot ba kim shah shu syndon. Namar ba long ba ki i bieit palat ka rukom leh te. Te to kata nga sa ïoh nga sa phone pat nga ïa phi shibit ta. Ho to nga tang saiñ kti te. Oh, ta ta ta. Ho to. Ta.